Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulir iiba dahon ramde. Kimat bakong san jong ka khubor menta ka stem. Penyat Menteri Rangba ka Jela Meghalaya ka jingelang jong ka task force ban shemi kilat kilinti ban kentiu ya ka yok ka kot ka Jela. An penlongi ki examen badangsa jong ka class 12 embos nadu ka pratarik hadu shipau tarik u jeliu. Bat an penlongi ka dorbar mangtingka ka Jela Meghalaya nadu ka arpau tarik menta ubnai. Ki khubor babniat. Menteri Rangba ka Jela ukon rat ki sangma nen kesengi ula penyat ya ka jingelang ban nengkong jong ka kenhun bakarpang ni ka task force ka balathau ban shemi kilat kilinti ban kentiu ya ka yok ka kot ka Jela. Ukon rat ula ong ba ka jingtmu jong ka ni ka kenhun ka long ban khmi ka jinglong jingman menta bat ban penlet jingmut ha ka jingkentiu ki benta kum ka rep karyang bat ka kam jong kai perthei. Ha ka te ka jingelang ula ong bakum ka Jela ngi de ban penlet jingmut ha ki benta ki baki klan bat ngin shim kaburu ban kentiu ki lat kilinti baper ban tharu ki mat trekam ki babyang bat ban yate lok bat kitanat baper kamtam ha kalyang ka rep karyang bat ki wei ki benta. Menteri Rangba ula ong ba ka economic task force kan sat yatre bat ki kenhun baper ban ajing mud iki mat trekam bathamai ki lat kilinti ki bala ban kentiu ki yok ka kot ka Jela. Ula ban rap ru ba ansabu iki ka kaiphat bakhat du ha ka kabinet na ka benta ka jing manjur. Kasorkar Jela kalarai ben penlong no ik examen badangsa jong ki class 12 ha ubnai jeliu layatu menteri katanat puli puthi henin kesengi ka examen jong ka Meghalaya Board of School Education embos ya ka baladei ben pendap ha katayo bakhat du jong ubnai leber henrei ka bala pensange no nakadaw jong ka jing pentri kam ya ka jing khangdam ha kari nakadaw ka jing pang COVID-19 ka embos kan sa penlong ka examen jong ki subject mathematics physical education but statistics hakitarik pra khandai bat shipau tarik ujeliu. Menteri katanat puli puthi ka Jela ba la kamen ramboi ula ong ba kalong shisha kapor ka bae henry ki khana puli ki dei banyat shaprang ula ai khublei ro ye ki bakin le bhai ka examen badangsa ka jongki ulampang ka yeng dor bar thau an ka Jela ba met ba lingdo henin ka sngi ula le jingoi ka jaka examen na ka screening center na ka benta ka jingpang COVID-19 haberni han hakate ka jingle jingo la senran lang da menteri katanat ka kot ka khia uba al hek ki MLA na Ribhoy district ringkat bat uba Renington lingdo u MLA ka mau kerwan dakate ka jingwan jingo uba met ba bat uba al hek la a jingero e baro kinong tre bah khmat e banyele persha e ka jingpang COVID-19 ki bala tre shitam banya dai ka jing saphryang jong kate ka jingpang bat khamtam e banyarap ikibriu ka Jela ki bala wan phai na ki wei pat ki Jela jong kari ula pentebro ba khanang ban nang pensok ikurukom examen shwa bandrung sha ka Jela ya ka jing examen na ka benta ki breu ka southwest khasi hills but west khasi hills ansale habernihan ya ki bana east khasi hills ansa examen ha madan polo but ya ki bana jantia hills ansa examen ha ka Thatlasken screening center kat bai ka jing examen ha Garo hills ansale ha ISBT bajeng doba but tikri kila Menteri katanat ka kot ka khia uba al hek ula penti kinaro ba ka sarkar kan kiner ki jingerap ha ka bayadei bat ka jingele persha ya ka ni ka jingpang ka cabinet jong ka sarkar Meghalaya nin ka si kala manjur ya ka Meghalaya State Agriculture Produce and Livestock Marketing Promotion and Facilitation Amendment Bill arajar arpo ya ka ba ansawan ra ya ka ha ka dorbar ka ban sedang naduk arpo tarik menta ubnai ya kanila pentep da menteri katanat karep karyang ka sarkar Jela uba banti dor lingdo habakren halor ka jingmen toy jong katik an ka baladep ban menjur uba banti dor ula ong ba katik an kan penlet jingmut bha ka ban kentiu ka jing penjanai ya ki rukom penyat yewi ki marrem bat kum juro ban yarap ha ka ban penlong ya ka rukom penyat marrep ha ka rukom ka bayat ben bat bakin la ru yo iki scheme ba per ling ba ka inam utai menteri la ya thuru ba ka sarkar Jela ka dep bantung ka kanhun ka bakarpang ni ka special task force ka ban khmi ka bha ka miat jong kinong rep bat ban persang ru ban ai ki jingerap ha ki por ka badan kam e ula ban rap ru ba ka te ka an kan yarap ru kinong rep ha ka bayade bat ka jingsha khnyot dor ha kinong khai khama shwa sembut menteri Rangba ula ya thuru ba ka sarkar Jela ka don ki jingthmu banang penbun shu ikiyo hapo ki jingkhmi ni jing penyat ka sarkar ha ka Jela ki badang don tang artli hadu menta kata ka wei ha mauyong bat ka wei ha garu bada
Kumba saus pangut ki break belawan pai syaka jela na ki weipat ki benta jong kari ki lapen ken ki kendon jong ka jing shongkop hayeng ne ka home quarantine da ka bami shabar bat bu jing mai ki weipat ong sembut menteri rang ba ka jela ba presdon tensong hanen kesngi ya ki nong shong ki belawan pai ki basa hasilong ya ki ba ka tanat ka kwat ka khya kala shem ki jing pet bnya ya ki lalap ba ki lapen ken ki kendon jong ka jing shongkop hayeng ne ka home quarantine Kajing shong yeng na kabenta gitu ki bawan pai ni ki wei ki jelak na ka than chati la mingi kalong khat saus ngi kat baye ki wei pat ki bawan na ki wei ki benta jong kari kin hab ban pet nya yala de hadu arpu pras ngi hadu menta ka jela Meghalaya ka don iwei nong pang COVID-19 uwei balaya bat khat wei ngut ki wei pat ki balakot no kani ka khubor ka wan shipi na ka All India Radio Shillong Kadorbar mangtingka jong ka ying dorbar thau an jong ka Meghalaya ya ka balapin sange no ha uyayong na kadaw jong ukunyang jingpang COVID-19 kan peteng no na do ka arpo tarik menta ubnai ha ka ying dorbar ka ba shubu menta shipor harilbong na ka benta laisngi ha ka ni kadorbar mangtingka kan don ka jingya kren halor ka mangtingka balawan ra do menteri rangba ukon rat ki sangma pado iki kampisa tingka jong ka jella ha ka te kadorbar balapin sange Menteri rangba u airu ya kejubab halor ki jingkeli babon balawan wanra de ki dukhat ka yeng dorbar hakani ka dorbar mangtingka andan ru ki wei ki jingya kran ki bakta ya ka jalla Menteri ka tanat revenue and but disaster management ka jalla ubadai ru nak East China Hills district uba kermen shalla hanin kasngi ulakhat ya ka jingya trailang bat ya ka jing iPhone na ki seng balang ki bayaki halor ka jing shalan ya udoyong na asam na ka benta ki karkhanash na do bilan Kita kikan huan jong kiseng balang kila penpau ke jing persha ke jing shalan ya udewyong na barjelah ka bayade bat ka klam COVID-19 da ka jing siir ba kinong nya trok kila banwan ra ya kate ke jing pang. Kita kiseng kila bu por saus ngi ke sarkar jella ban le AA halor kate. Uba shala ulo ong ba ka sarkar hikam kwa ban thit ya udewyong na barjelah henrei na marba udewyong ubadan hapo ka jella ulong ubalati bean bat umla ban pendan kam ya u. Ula ongro bak sarkar kandon kam ya kapor ban perkhat sani bha bat ban habbot ya ki kandon ki babyang Ula ban rabro bak sarkar hikam kwa ban khata ka kamai ka ji jong ki brew bat kan persangkat bala ban le ka babahatam ha ka bayadai bat kan ni menteri rangba ka jella ukwan rat ki sangma ula ong bak jella hi kan haban bot ya ki hukum jong ka sarkar kami ka yeng bishar bakli do kari bat ka NGT Ula bandrap ro baka sarkar kan penbyang ro ika jingkit bat jinglilam ya udowyong ka bansa longshen. Hakaway pat kalyang hakabayade bat ka jingsiu tulop ika nong teri asya hapo ka jela. Usang ma ulo ong baka sarkar jela kan yele shitom ban penkloy kat bala ban ay no ya katulop jongki. Kumshi benta bante lakam ya ka jing sapriang jong ka jing pang COVID-19 ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kalapan tray kam ya ka jing examine iki nong tray ki kali bat kumjo ro iki brew ki bawan sya office da ka bathew ya ka jing shit bat sendret dawai UCM ka KHADC uba titas khain ula ong ba ka executive committee kala rai ban examine ya baro ki barung shapo office jong ka council palada syam yanu ki badani ki dakishin jong ka jing pang COVID-19 an sa ajing sumari ki kat kum ki kendon jong ka tanat ka kwat ka khya Menteri rangba ka Assam usar bananda sunawal ula ong ba ka song dingerap jong ka yo ka kwat ka ba arpo klur tingka kan ajing mentoy syaki MSME ki balong ru ubut lum ka tanat ki kam karkhana hapo ka jella usunawal ula ong ba kidon kumba shilak teli ki MSME hapo ka jella ki ba penbyang jam sya saw pholak ngut ki brew Nakalyang Menteri rangba ula banjur ya ka benta jong ki MSME haka Atma Nirbhar Bharat Abhiyan hakaway kalyang kabansakhi ya ka jingkyo jong kinong penmi mar hapo ka jella ula ongro baka sarkar Assam kadang ya chakmat akaban lum jingken ya ka jingdan jong ki nong bala ki banabar ki bawala banwan phaidu sya ka jella hadin jong ka jingkhangdam ha ka jo ka por kadang penkre ru kumno ban penyadon bentalang iki ha ki tanat bapher Haswa ban penkut ya ka khubor sasisian kimat bakongsan Penyat Menteri Rangba ka jela Meghalaya ka jingelang jong ka task force ban shimi kilat kilenti ban kinti ka yo ka kon An penlong iki examine badangsa jong ka class 12 embos na do ka pratarik adu shpo tarik ujeliu but an penlong ka dorbar mangtingka ka jela Meghalaya na do ka arpo tarik menta ubnai Katung ila poy ka bokut jong ka khubor ka bawan shipi na ka All India Radio Shillong mentang inya so debat ka Delhi station na ka benta ki weipat ki khubor